Ka kenhun ki MDC ki badan ha kalyang persya ka yeng double thawain ka khasiat atmor district council ki HDC ha kalama chong ka United Democratic Front UDF ha ka arnyutrik unaitung arjara puai kalalum da jelang bani krani ki jingja sha kendang ki posilitrik ha yongpuli right marwet ka bahab ka himamaliam ka balaja ha ka arnyutrik unaitung arjar arpuai ha kani ki jelang ka ha ki HDC ki MDC ki lapan pau ki jinga amin sem bat jingkersyan yu MDC ka mauti uba Charles maranga uba la sha patan ha ki pulit asam ha ka jing persang jong u ban yekran ban persya ya ka jing thu ban kendang ki posilitrik uba Charles maranga ha ba thu ban ya ki jingja ul ong ba ka jekran bat ki pulit asam ulapan ki kot ki ba hukum ki ban wan kendang ki posilitrik henry kimla ban sai ul ong ba ki la kali pen bani u bo dei uai ban wan tu kular ya kani ka kam Gadi ke jing syah ke jing ikran badu magistrate jong ka Assam. Marhadin ke jing ikran wong nga ba medon authority yu me ban ban yang hang ni ba men stop yang ban remove gini ki pol. To ngai thu ila de nga de member jong district council kani de ka jongi. Bada ka ka por nga ong yu ba peni ka order ka ba la ai me ban weng ban remove ye gini ki pol. Tere uklam la ban provide di ka ka. Badu ong ba em ngi la yo ka direction ba mentakas ni nagaliang jong government bangin wan hang ni ban remove kini kata ka de jobab ni ke ai ga bajamenin ka pen kthang yanga ka banga yu I ya ka jingkelon ka jong electricity pole ha ka tu por la persang ban yang ha tu ga jaka namar ba kum la ong menen banga so thu sai ba ka jaka ka ba ya ka jamenin ka de purely megalaya kam de ka disputed bat ngadon ki kot ki slaru ban proof hagaba nagaliang jong usim jong karait marwet menen ngelapan gijing pensisya no uber khot ban ngilap ba ketuga jaka ka ba mangi ngidon menen kham shakmat susu utuga jakaru kadai ke jaka jong gejala meglea ke jongi te kalong ke ai basungsi ba kumalaya kren shakmat ngimdon ka manpower la pentip EDC la pentip USP jong gari boy ke jongi wong ban ngidon conference video conference ngamtip kon video conference tentang covid na kumno ngamtip de wong ban pha do additional SP ndayu additional SP ru udang poi hadu ko por sauduna baru SP lile yu poi hadu ko por saubje long ke ike basungsi banagaliang jonga ngapandam juri kani barum tanggata ndai ko wei ka bangadon ke jing sngau halade habangadon ha kadu ke jaka I kumba ke police department ke jongi kamle kale kumba manru ban keren yanga ngamle ran ban keren ye kita ngamrij ban keren ye jingsha namar bang alamat dal dehi barga bakham susi kalong ba nagaliang jong SP shigentin ruem ban ong yang ini senran langno banwan na kati jaka lese dal kalong tang nong poru ndri ba susi kalong ba ngaya tang mga bodu para jonga wanya ikakali marwai ngawan phai na kati jaka tigini ki ai ngai ka ap ka jingma tenrei ngai le de kwa ban pau ni yang ha tu ko poru da ka mensim ka bangatip bauti na jrong unum ino yang ban ngatip ba jing em hi kam song ha ti jono jono ka jing em ka song ha ti ka jong bunong bu nong thau tengah ingu yo blai ba ki ki baja manen ka singi don ka no ka jing men sau ho la ka don ka jing satan ka jing sa push yang ha tu ko por kam don ka no ka jing men sau te ka ni ko por nga kwa ru nam ta ka jing tip lang baro ngamla klam da ai kublai gerpang ye ko wei ni ki sang balang NGO ga jongi bakata ga de MPSO ya so kemen mi tho IP bakini gi don hakmat nadu dang step ka por ba penyangi ki pos electric bat hadu ko por janmet bangion phai na ke jaka ta ka tu ko por ngasu bangayo I gini gilong kemi arngut gilong kemi kong simle bat iwai pada president jong ka MPSO jong gari boy district jongi kiyeng hatrai jong pos electric na ka bantaban ya dai ai ke blakren sakmat ya soban ai kublai ro iki pai ba nong snong jong ka snong yong kuli kilong kemi kira dau ding ban nilai persya iki pulit asam nrei kat bana kaliang jong ka sarkar ka jongi mdani ai dengan susi ro ban ye thu ipi ni ko por mdei banga kan tho nrei ngakren iki jing sisa haga ba menen ngala fun dalade haga por live je san minute ngala call you deputy chief minister jong ga jala ga jongi ba preston ten song ila response ya ka call ga jonga ba ngalai thu I ga jingja bi klianga ba hadin kata ngala phone UCM ro jong ga district council ga jongi dari day ka por live je arab sa minit nga call bang biang you deputy chief minister jongi respond shu ya ka call ba hadu mentahi
amyo kono ko call lele ya kata tering sukemen bagi nagi perlu ke jongi ba kumu MDC ngang ngode ba ya kini ke kam ke ai ke ba ki perlu MDC namar ba ke jaka ke puta ke di jongi ke schedule area ke di ke hub ke council ke jongi ke jurisdiction juga council ke jongi ki perlu ke MDC la simkiai kini ba ya kini ke kam ngin saya leng ba jong district council kum dekat juga council ba nang ni naga council ke ai ke bangi de ban le sa state government ba naga liang jonga simet lapan kre haga bai de baga jingtho chau chief minister ro jong jala ga jongi haga bai de bat kini ke kam ke badan mata khmat kumni Nakaliang ba pensingan MCM chairman ke UDF ulapan rem joru ya kani ke jingja syakta khati UMC kamauti bat ulong ba ke UDF kan pha da ke jingtho show CM ke KGC ba Titas W Khan ban khot mardo da ke jelang ki MDC baro banikran ya kani ke jingja hangning yo i ke jinglong dual attitude jong ka sarkar Assam. In one hand giong ba ngidei ban wanra ka jingya penbeit no kabamut haka jing sisya habadang don haka jingya penbeit ki ai ke dei banong status quo swa dan kan saya ka jingya keren ndai kumno mentangin ong ba kanya ka jingya keren haba kimburam mat ya ka status quo ka pementaru hangni ka pausai ba ka Assam ha ka bapau syabar ki ong bagi kwa bani keren bani penbeit Henry haga bapau hapok pada syai kedar ki pak saubos ki pulit Assam ban penjot ya ki post elektrik te hangning yo iba ka sarkar Assam syai kedar bakadon ya ka attitude ban encroach syaki jaka jungi Henry ka jing ya keren kalong tang ban pendap rukom tang ban pendap rukom Henry jing sisya la ka sarkar Assam kalong serius sisya kalau dari ban ong ki pulit kalau kami ban ai ordari ki pulit Assam ban lek penjot kin ye ki post elektrik ye namar bang dang don nak jing pen up mire trika jingmut jung ki kalong ba haga bakut hi kadai ban encroach sigi jaka junga state jungi number 2 baru kata la national surok Assam ngi jong gam surok mekhala ki chief minister siong mile mde ban penwit namar ba kadon ga agreement ba yasoi menswa ban sha ya ki no iba dei berka development te jing syam balai ban pipin klon Tenai ke basusi kalong kani, tang hadin ka tok ane kenta. Kami no ka hukum na ki bor bahrol verbally. Banong ba allowed ya ki bakin penhap no ya ki tuki, penkelon no ya ki post elektrik. Ngin saya keren hadin. Dan kaliang jongi ngi penram ya kata, balai pin allowed ya ki pulit Assam bar penkelon ya ki post elektrik. Hande jing sya ka jing keren kan nyaj tang baki post elektrik di banyangkin. Dan kalian jongi ngisngau ban ong ban kentu baka sarkar Meghalaya wood kan pak peniang no biang gitu ki post elektrik ban peniang ya ka rengiu jongka mo jongka jelala jong da gitu ki post elektrik ang tihapo yong kulikan tengah tengah ya ban follow ya ka full step jongka Mizoram ban protect at any cost ya ka boundary jongka state lagi kumangalong ngang ifi menne bagalong mark Hongpong hagi wegi state ha Mizoram uyang pulis sakman bat ki bor sarkar kan bagi hang ni kumpong ba Charles bat ki mi da ki pai ba da ki long mi ban ra ba do ding du kum kita ki ba ngim su ya hab jengmut kan namar bagi don ka Khasil Autonomous District Council ngidon lai phomut ki MDC na kalyang UF kam sko dei ban sim ya kanu kono karai hadu menta ban haji dei ka benta handai ka badon kam kolong ban ong yau CM bawun khot wood ya ka all MDC meeting ban ya kran halor kan kam bat ngin sai sim bentalang kum ki MDC baro lai pungut lada kade yangi ban hiar ban jurip hangti lada kade yangi ban khot ya ka hima ya ka right marwet lada kade kan gunung action kade rengkat lang bat ki MDC baro khot UMDC kamal ki laim kra ba fantin je lakadong ulong ba kani ke jingja kelaja tangkat tu kat nisngi ke jingwan menteri kampo yang kari India wa Amit Shah bat imat kadani e shalandan ka jingro ka bakarpang kale chai MDC mawati ibala long bakloi ban le chaka to ka jaka ka ba mi tu ke jingki huri hura klem da tho ba kamdei ka constituency ne kamdei ka jaka ka benta ka jongi kadi ka nuksak ba bhatam ibala pen iyangi ba hakani kapor imdei ban tho uput usam jongno constituency jongno ndai habe dei hibat ka di ka jaj ban rio ngi de banya teli bat de banya ya snok tilang
Kebasulungo kolong ba hadian bau Home Minister lawan sa kajela jongi manhakat pusau tarik ngi kipat ba ngim tip kejenya kren jongi nam tabat bet uput usam ndai suladon ta kejeng ben ba kanyat bet kanyat enti ndai kebasulungo ba tang hading katuk ana sengi kelaja nak kini kejengja iba ke sarkar ke Assam keladi thombor ben ketu kepni ka dak ka ba kadan e selendat ngi barok ngitip baka Assam kadai ka BJP ruling state ba ngingit ba kajingkasyan ka bajur kinyo wa central government but na dai si ni kadaw ba ka sarkar Assam ka sanut ban thombon na uwut adin ba lawan mi home minister chania banya pembej banya wanna sa kajing suthu lenga soba ka sarkar jungi sarkar jela jungi kadiban pentip supoj ba ka e kajing kren kai kata kajing temu